Kublai ya fi baro na ka kitab hawar kalau nong kaldre dekat ba ndrio ni pulai kumne ka jingit bad ka jingit ki penbiang namar ka pop bad ubrio ba tiang borom ya utrai ukiar na ka jingsne atrai kini ki por ba menta dan kamban sotu shai ka ka jihikai ba ngiyo na ka kitab hawar ban penbiang na ban namar dagi pop jingi artili ki badan kam ka jingit bad ka jingit tangi phasha ka shiti jong Paulus shagi Roman kalau nang baning kong de khatri bad khatnyo nyo jingbatai halor kane wong ngam smole rain ya ka gospel kalong ko bor jong ublei ban penim kat eu banget yau juning kong ba yau krik ru naba haka gospel la panpao ya ko hok ublei ka bastang ban kut haka jingit kumba ka jingthok ong uba hok un da ka jingit te Paulus ru ubatai susu yengi halor kine artli ki jingdan kam we ka jingit bat ka pat ki kam jong ka jingit Pat u Petrus ru aga shiti baning kong jungu kalanong kaba sao dekat ba pra u yarap yang iban soto Petrus ongkum ne pet sao pra kamtame ai baga jingit markelyang kandon borobor namar ka jingit ka tap klub ya billion baki pop pet nama Petrus wong yang ikumne namar pikan mau sisin kawe ka long kente ka ba let chau jisu la dem krup hakik jat jungu pat kala niat kala side yakik jat jungu lagi umat la jong bala niat yakik jat jungu jisu daki snio jongka pada jisuang la map yakik pop jongka baro namar kala la yit pet te kamtam age ne por ni ko ban kiar na ke pop mat ni ko ru ban penbiang na ban na ke pop jingi te ka ne ke por ba ublei u aila dingi pat ngin kongo ya ke ne ke jingi kai ba ngi yo na ka tin jing ublei baru ublei baran bor bro pa baru kun baru man sem ba ko don kar